iba burome iba scam iba penyat ya kena jingalang Yedon huniru yaki para nongilam jaga parti nado I Dr. Karashan ibolong Vice President jaga parti Natang idan ikong Philetus in ibolong I President jangka Women's Wing idan ba Clifford Nenglong idan I Samla Nathaniel Mauri ibolong U General Secretary jangka Youth Wing Lambat kiwi pat ki riurang ba ki bidan ringkat bangi hagni kapor bat kunjuru ikong deti majau ibolong I candidate I kertong iba ka party kala ibit bansai nagani ka constituency bat kunjuru ibi ki pat ba baro ki wan ban snap ya kali ka jingalang pat ba ka baga party kala khot ban pynshai hagni bat kani ka MDC election Nga aingo play ba ula don ringkat bat ka GM ka janga bat ula don ringkat ru ya ka jinga linti ka jingi kom ka party ula da ula care ula ri ula sumar ula plat ini lagi jinga ka jing sao lagi jingpang jing shitam ba kuning gira ban let keleng kari ka ba it ka jing ban pen snow ya ka nongrim ya ka thong ka jingi bat ya ka ta ka jing thu ka jingi Abang ya Khun ya kali ke MDC election. Kumbang iju keren nakapor syakapor naduk basdang haga jinga linti ke jingi kum ka party baga jimi jonga boys of the people party lagi ka thaw ka ba penong ingi bangin Seng ya kali ka party kande tang bangin Khun ya ka election. Nei ban lek syaka jat bynriew ban lum ban lang ban tesong ya ka jait bynriew ban wamra ya ka jini tuli hapring jongi kom ka jait bynriew ban pensnut ho I ki pat ba haga jingade ka jong ki pat ba bat ka sinshar ka khara namar ngi I ni kendo haga jinga linti ka jingi shibon ba ki brio wat lar kila don haga kerjan ka bahe Wat lagi lalong ki brio ki bastat ki champagne negadan ke jing duna pat haga jing snoto haga bede bat ka sinshar ka khara nilale sting kum ka jait bynriew haga jingade ke jingi bat ka sinshar ka khara kai ke bami nangta haba kum ki pat ba ngile sting ngin khen ya ka bagade ke kambiap ka kamin Nishu Yeshim Benta Klenda Penshong Nongrim Denmark kata Daw Ka jela Meghalaya Kumbakalong Menta Kala Klalong ka jela ka baduktam hakitan syatay lamingi Jongkari India Pai kat syaba pai Bat nilongru ka jait bynriew ka wasngaw tana tangban knyum Ni knyum man la ka singi Ni ut ya ki jinge ki bangi kendo Ringim long ka jait bynriew ka bakloi ban yeng bani Khun ban kren persya bat ban le persya ya ki ki jimlong ki bakemriang hakani kari ka ba ya ka jungi haga jingi linti ka jungi kong ka party bat kumba biru pitip baga boys of the people party kare ka Sang perthai kabakna tam hagale ke jilla ke joni milayat linti tang bomba lais nam tam menta hynrei ngai pini menjur batnga baga voice of the people party ka long pat ke party ka bapanam tam hagale ke jilla kumba long menta mano ki bamtip ya ka party pra ngai phepek Ya ki khobor ki bami malagasni lagalong haki mainstream media lagalong haki YouTube channel PE kat shabale ki patba ngaro ki knarit ki teman ki kro ki mi ban snap namar ki snotho baga jingkerman ya ka lashai ka lashisni ka lawai jong ka jait bynriew ka shong satang haga voice of the people party Balai kawan kata ke jingkerman haga jait bynriew
ba ke jingkerman ke shong setang ha ke voice of the people party. Kandai tang namar bengi don ya kinong kitkam kibanang kibasta. Hynrei ke day namar kan nongrim kaba shy kaba scam ke jungi kaba kipat ba kilatip kan nongrim jong ke sinshar ke karar ke bakut. Nimi ban kren shy bet haba shy. Bagat ma ke jungi kalong ya ke bamsa. Katma ke jungi kalong ya ke jingduk. Katma ke jungi kalong ya ke jingle shileng kmat. Katma ke jungi kalong ya ke jingle abor. Kidai katakan nongrim kaba scam kaba kering ya ke jimut ke jebhat jungi patba. Ni donru ya ke thong kaba shy kung ka party. Ban penempat, ban penbahapat, ban penkeladur ya kene ke ri ba ke jela kaba ide ke jungi. Kam shin lakut tang ha ke jingkren. Kam shin lakut tang hakimat jingkular. Haba ki Southly ki constituency kibaran ha kene ke jela ke jungi. Ke raikot ban persang ya kene ke linti ke bangi ngila terwa. Ke Mawai constituency, ke North Shillong constituency, ke Nongkrem constituency, kunjuk ke Maurang Keneng constituency. Ban lingba ke jing raikot jong kini ki constituency. Bat kilalong ki sok ningkong. Jong ka sinshar ka karar ka bakut. Lani katakan nongrim jong ka voice of the people party. Kung ki Emily. Kebala mikmat na gani ka party. Ngilayo alat. Bandrung hapo assembly. Ban ngangay pilakan mau ayu ngilale. Assembly. Kung ngila ra'i ki mat. Kibangila kular. Hakmat upat ba. Bat kata kalau penongi kipat pa hakleng gari bagian paik mat syagani ke party badai mention snam how ke MP election bagi pat ba hagani gari khasi bat jaintia hagani gari khasi jaintia ki la paik mat bat kila ai ke jingder shan ka baklang daga Punjab don burong ya ukurtong MP jong ka voice of the people party nang le na po Shillong parliamentary seat. Naki lai bynriew tuli ki constituency, lani kita ki assembly constituency. Nila job adu lai pu artli. Ba artli ki constituency nila juna kindia. Na jong kat sabangale. Bala ragani ke MP election, kan jinla da day ke MLA election. Ka voice of the people party kala sinshar marwai gani ke jala ga jung. Ba kung ginongalam ngidon ke jingkerman ka scam. Bawat agani ke MDC election, the voice of the people party kan kurup, yang lakam juga sinshar ke karar ha KHEDC, bat kung juru ha JHEDC. Kipat baki jayu ha KHEDC, ngam dan kamban batai. Kipat baki iling baki la partai kubor. Kipat baki ke report, yang CEG report. Kipat baki jayu ha JHEDC. Ha bawat kin nong tray yang tu kimi otulap baki palat snem. Nanta jayu hakisnong gitau gaji martang namdon ka jing ardatin ba ka party kamdon ka jing ardatin habangi pe hamtam ye kani ka sur ka jo upat ba habangi yangat keleng kani ka ri ka be id e kaji hangani ka MP election upat ba ola jait ingi hadu sampusan tam naga shispa kinung thot good kila jait yaga voice of the people party manang ipek yaga jingong ga jingman abangi pai kat shabingile tung ginong elam ngibu thong bahagani ke MDC election upat ba un jait ingi nyopo naga shispa naginong thot board bada bang ong kumta na kwaru Bama piki badan hang ni penum dei pat ban sutu bakla. Io piong ini Ardent tang bacok MP lawan ko mahne malki. Kembera ke jingko. Nege jing shisha ka bangang alek keleng gari khasi jaintiang alai syam shibun ba kibriu. Kibong barden ngi dei ki nong kersan jogo Seng Congress. Ngi ki nong kersan ki baklan bha jogo Seng Congress. Hatu mentaruk ngi dan kwa ban pha hi de Seng Congress.
support Delhi. Ndai nadu ka MDC, but Emily ngilarai bangin I of the Jingkashan ya ka Voice of the People Party. Kadi kata ka ba ai ka Jingkerman yangi kum ki nangalam banginum ne haju sampu samtam na ka sispa kata ka Jingkashan bangiyo na ki paiba. Ngin kiyo. Ndai tang kata. Ngili kendur shibon ki nong kersan Seng rulum. Kiba eat bai ki Seng rulum. Kiba shane ha ki Seng rulum. Kiba snotu badi tangi Seng rulum kiba ban yada yangi kum ki try jaka. Kiba ban penek ikani ka jingong kerpang ka jingi kum ka jait bynriew. Kiniru ki ong Ardent mentangile iya ka dur ka tar ka shisha jong kini ki Seng rulum. Ani bakiwan benye ka Congress ka for election. Ani bakiwan benye ka NPP ka for election. Kiwan benye ka VPP. Bela dapat election. Lara sinshar ka Congress ru ki elek snolang.